Ha ka jingjia ba sausan ai langut ke hebrit na sinong tangling ha ka tany roi ribhoi gila klat hasian rim ka sya lempat ha ka boarding ha ka ti ya pa ba ha ka te sinong ka te ka jingjia ka jia menta ka sengi ha ka por kumba abje janmit lai thu ba ki hebrit ga kum le ya lemba ka te lenti bat kut usaina kharwi hajal bol bat ki te hebrit ba ki kila klat no hasian la ong bana ki te langut ba klat angut ki de si para trai badang khatwei bat khat asnem kat kum gujing tip lai thu borang ba snong nyang tangling lo ada pentip syagi breu ko tanat boarding halo gujing dikut kisai na elektrik batru halo gujing lip boarding hapo snong tangling namal ba mentala sitayau ipaj ba akte snong ga syong dum klem boarding